Куди ушов? 아이고, 진짜 무슨 Encargo. 야, 나도 그런데 살았지. Fatih çimtekar başlıyor. O kurtarını da halde kadar kullanıyor. Bu tavara ben de. Ha, iki kavur bekliyor. Ay, o sonra adam sonra maaşı kullanıyor. Kene kadek jingja ka shyrkhei ka balaje hari lum Dagestan ka badon hari Rusia menin kasngi ka khatnyo tergeyong arjar reu haba ka wei ka jingtua khyndew ka ba shyrkhei ka bala penlong ya kinong song snong ban chong sir telada pikwa ban tip khamne sa sngap ya kene ka video adu bandakut bad wat clear ru ban share like ba subscribe kum ju ya kene ka channel khna ba pnyo ya ki news update ki ban sawan kene ka jingja ka laje hajan ka wei ka snong ka ba kteng ka ube ki maki ka jinghap khyndew ka long ka bahe adu kata-kata haba kalaya jengai kumba katto karne kilometer lengba kilum kitem kadau ka penlong ya kene ka jingja laya thu bakane ka dai namar uslap ubalawan ter nadu ubnai bakut ubnai leber kane kala penlong ya ka khyndew ban jam ban panemla shu ban telang hadu banda klem ban pelun syaki pentha ka jingma na ka jingat pelung ka daki pau ton ka khyndew bat ki mau ki lahabe japo ka we kawa ka badon hakato ka thany kane kala penlong ya kawa ban sakut kabala ban penlong ya ka ban ki at pelung sia kinok senong ki badon ha kato ka thany harudwa ka jingmaham na ka sarkar ki bor penjat sarkar ki lade ban penbenai ya ka hai alat lupa ha kane ka thany namar ki layo i ya ki dakisin baka khyndew kala ban klembiang ka jinglong jong ka jaka bat ki ying kisem ha kate ka thany ki ying ba syakta don kato katne teli ki ying chong breu ki badon ha kato ka thany ka bama Kibor sarkar gila persang ban penkembia lupa ya kibriu na kine kiying kenang ban yada na kejingja ke bas ngosi ki sinjam jong ka sarkar ki kenun yarap emergency service jong ka Rusia kidang petngor ya kejinglong jingman jong kawa kidang persang ban wat kilat kilenti ban penmi ya kato ka khyndew ka balaset ya ka kenang ban yada na ka jinghiar ka sya ki snong ha kane kejingjam samladon kano kejingja ke bas ngosi